hagani ka por ngadap daga jing sngongo yo blay ba menta ga sngipat ngala igaban ai biang ye gani ka jingkren ka bangadang peteng syapang ki kamba ki bau jisu le men bau dang dan hagani ka perthai kumanga jule malang sngi nga shime gani ka kabu ye gaban pinkan mau biang ye pi baro ki baju ngap ye gani ka voice message bal ki baju pet ye gani ka YouTube channel nga syukwa bangan penken mau biang syafi baro daka jing kit kli ya ga kamu blay na mangila pen kre ya ga ni ga jing seng jong ka festival of grace ka bangin pelong tia nong po nadu ka arpu nyo arpu pra arpu khandai ba lai po jong ne benai oktober kamat ngidan setang kendiat sengi ya ka bangin yo ini ga jing seng tingi pelong ini ga jing seng ha ka por jan met ang tua madan paham siem kata kadai ha kapor san shiteng mana kesngi light no kesngi sanding I penong ha kapor ka we bijimen step pada kapor sau shiteng janmet te halor jong gane ngi kwa ya gaban penken mau ipi ba pini akin mau lemingi ha jing duai bat ka baar kadai lada pila ngi kwa ru ban invite if ban khot ngo ba shagini gi jing seng gi bangi penlong dan aku minta jong fi gitu gi basa shi jingai gi bawan nalu jingai nga kwa mga nong fi gani gani tang ka jing seng la pat ba kada gi seng pat ba ngim dan ka seminar ngim dan gi jing hikai ngidan be tang gi seng pat ba santali dengan kwa mga nong fi ngim la ban pen biang bam ngim hai ban pen biang mo yo baro khat ka jing dan kam to fi ga ka sa ga song namar bon ba gi bakli nga ten renga kwa bangan suang fi ngim la ban le kom ta namar kaban kia palat ingi hagi jing seng tela da pikwa banwan chini gi jing seng pilaban arrange la da pidon ba yu masem gi perlok ki jaga sa hi bat penbiang tanggata ka de ka bangi shwa ban yethu ipi namar bon ba ki bo phone bat ki bakwa ban tip yu gata tingi ngimla penbiang lut igi jaga sa baro namar kam de ka jing hikai la da ka de ka jing hikai ngin pa register igi brio la ngin pa ban kan tiu kuteng ban ngila ban shim ia ka bai register tengi nam dan biang ka ba me ka tia kan re kan ni tang ji sang pat ba tengi pan map na phi bangim la ban pen biang ka ta tan da phi wan ka de ga jing ma pen biang hi ni ko ba ngin khat ngo ba hai phi ba pin poi she ni ji sang kan la te ha ga ni ga sngi ga dani ga bangan ai phi ga ni ga jing hi kai ka wai me ki kamba ki banga puli na Lucas kal nang ga ba khandai na ga khat ga ba shi pho kata kadai kabau jisu ubsai gi sana jar tang dagi santa ligi kepu badar ligi doha kane ka kamba kadai kawaina ki kamba kiba laman ong ya kabala kren buon tam dagi briu gi joblay aga pertai laman ong ru kadai kababon shibon ba ki jing mut lani ki jing shai ba kan chaman sem la kane ki jing le ka jong jisu haga babsai gi sana jar haga jing pule bible jong ngalap ba ka buon palat ki jing mut lani ki eki bari gi badan haga ni ka kamba te kat bala hapo jong ni ka voice message ka mga kren hapo sa po minute ngan presyang man pin ibiang fi ya kani bat ngakwa ba pinum shim ka banang bangalatip makidan ki kat tu kat ni ki bangitip aga bible ki ba ndah ba pipuli ba pisngap yang pinyo ay ga batmai wat haga ni gapor dengan puli now Lucas kal nang ko bakandai ga khat ga biship hoter ter hadu ga khat ga bakhat nyo te ki apostle anda ki lawan phaipat ki le thu ui ki ru kat ki ba ki la la le te ule la me ki bula le kirpang shnang bakhat bedside Hari abang kita ipai ba kila tip kila buat yo te ula priang sobai ki ba kila thu ki jepang ke himau blay ba ula pen kia ki badan kami ke jing pen kia ke singi te kala sedang no ki khat angot kila wan ba kila ong uto pelait no yo pai ba bagin yo leit segi snong ret ba segi ribri kelang saudong ba kini yo tia basa ba begini yo bam jing bam la ba hang ne ngidan aga jaka genja Henry ula ong ki tu ai mafia ki ban bam tu ula ong ngim dan ka tam ya santali ki kepu Berarti lagi dok halam nangi lek tiap jing bam yo ni upat ba
o pai lang baro na ba kila long jin san Hajar ki rang ba ula ong te gi sunran jo utu penshong shania iki san po la ka jong te kila le kum tabat kila penshong shania iki baro te ula shimi ki te ki santali ki pu ber ki artli ki do kha bal ula khmiet shbeneng ula khur khu iki ula kidia ula ai ki sunran ban bu khmat to pai ba te kila ba me kila sedang baro kila kedang baro te la khar khar artu kriru na ka balwet ka bala sa tamiki fi yakaniga jing kaniga kamba kababsai gi sanajar la si ki kamba pin pe don ki ba la tho artli lightly ki gospel rei yakaniga jing bsai gi sanajar ki brio la tho habaro southly ki gospel but karukom tho jongkini ki saungot ki nong tho Matthews Marcus Lucas baru Yohanes ki tho halaga jong karukom tho jongki yaka jo jingcha te da filum lut yakine baro ki jing tho yo I yaka jing yakane ka kamba kumlo ka ja baro shisngi te hangni nga pule na Lucas kala na ko bakhandai mentan yaka bangala pule shipi Lucas utho yakane ba kane ga ja aga shnong bedside kane ga shnong bedside ga de ga bo jisu da labanong no udas ngo bitari ngi shnong mo on kordit ipa bedside na marka bedside ga de ga jaka aga ba shibon ba kibrio ki yos ngo tin de joblay jisu le akamba mo kide ki kade ga shnong ga ba labanong no kade ro ga shnong ga ba yo shibon ga jing ngo tho ye ga tin ga joblay nga sngo ngo ba kaniga bedside aga de ro gishnong ga jong Philip kade ro gishnong ga jong Andrew kade ro gishnong ga jong Petrus kaniga bedside na mari na puli ga ta pinlap na ga gospel ga jong Yohanes kal nong ga beningkong na ga khat ga ba safu saw Bible ko Philip ulong na bedside na gishnong u Andrew bal Petrus kabamot aga jing puli Bible jong nga lap ba kaniga bedside ga de gishnong kaba ujisu usai le iki kamba nak taka down da hadin usa ai kini ketien ga bakor ban ong kordit ia pha khorasin but bedside mo ongum ta balada le ia kini ke kamba ha po sodam kin jen lakla ka bomut islam te tong ini pet ia gane ke jingja ka bible ko ong ki palba ki abot yu jisu but ujisu welcome upiang sngob haiki but ujisu kuren Jepang kahimau play kanigri ka banga juong barabor teng idu ya gane ga jing sngot ho kum ginong kren lani kum ki bashakriyo play malenga ong idu na marngi klem na play jingmot bahai gane ga ktien bau jisu ukham kren ya ga himau play haki jing kren jong u banyanoino wat ki apostle ro pina pule ki kam ki apostle kim da kham krane ka wepan like na hi mau blay but u blay nga ikumba udon ka jinx ngot na tangi ka tahi ban hikai ya ne ka perthei ye ki banget ye ki brio shapang ka hi mau blay kat bangi menta ngi kenria na kata dagi bon snem ngayos ngi kran ni ki ki bamdei ki jing hikai ki badei ya ka hi mau blay lani hapo jong hi mau blay ngi kirani ki iki bashabar na ga himau blay ngi kirani ki rukom tray ki rukom penia ki rukom shikri ki belong shabar na ka nongrim jong ga himau blay imat de na ka takadaro bangi sapoi shika jaka ka bangi tulot bor ban ngim don bor ban ngi klemyo iru ga jing tray ka jong blay ngi khampelet jingmot igi niam igi balang ngi khampelet jingmot igi jing hikai be dei bat kata jing roi balang bat kita ki mau ngi kham hikai kata ngi kiar na gi jing hikai ki bedei kat kum ke jing hikai jong jisu ki bedon jing dei bat ke hima ka jong play ngaju ong ini ke tin walu Philip abulet se Samaria ru hikai ki hima blay kadang ke jing pen kinyo itu ke jaga na mala pikran chapang ke hima blay hagani ga perthaigaran ga hima jo ga jingdom pinyo I nda ba ga hima jo blay gi brigi snut ho ga hima jingdom ga tlat bar bat kamdan jaka
Today na kita daw ka Bible ko ang Jisu uhikai ke himau play but open kia ke badan kami ke jingpen kia. Fi aga por jong Jisu nama ba udan ka bor uhikai ke tin ke jong play. Uhikai ke himau play but ukuran sibon ke bekimpat jios ngau. Kawai ka bangayo iyang ni ka debo Jisu uyalap ke gospel na uhikai ki kamba ki bot lang ye kata ke tin ke jong play ka bokuran. Ujule ki kamba. Kadai gani ka bapen ki igi brio hadu bakim tip show igi yang kesem kim tip show igi trai kita ki klet no wat ya kesngi ke ya klet wat ya ketangan ru namaru Jisu abu kuran udan ke jing pen sle baru la ban le kata tengah kwa ifi gani ke por bapen sngot ho ba agi ni sngi ngi kondo yap an penuhan ni brio bikin shong jing seng bikin minot jing seng kat bagi brio pada ki thaj kingia kiwan ji seng don gi bathia don gi bathaj kim jule ji seng gi snam kadao kam dei bakim sngot nan re ki le ji seng ki klem yo ki yo sngo ye ka ba me de ki mo play kim yo ki kamba kim yo sngo ko bor jong play ke shilong tangaru kom brio ba kadao ki brio ki thaj tinggal ga ege ba snora mingi ba uji sudah le khlau le shalom chwa rishi up bagi brio kim kan ma wat tangi ka bam ro ngi ni sin da long ji seng ni perkhat ng kong tangi ka bam shwa ramla pen biang bam ramla pen biang shuki brio kim man ji seng kata ka de ke jing bakla ka bangi lap agi ni sngi re ye ga jaka ka badon hi ga den ka jing dar ka jong play ki brio ki ni pnyan wat ye ka ban shong agi jaka wat la de kim yo jaka shaporo to na pipet nang ni nda ba Jisu kuran ba uhikai bu le kamba ki ba kim sngot ho i por bat kas ka Bible ko ang kala sedang no ka sngi kamot kala jan miet jan dum u Jisu usngap la snap ukuren u ajing kai bat ka Bible ko ang ki senran khat arngot ki wan bat ki ong u pelat no yo pat ba bikin yo le chi snong ret shi ki bri klang saudang ngasngol ngo ba ki ong bakin yo thia basa ngayo iya ga ba wat bakim let shu shiki shnong la jong ro ini thia basano shiki tu jakaro hanga yo men sem daga ne don teng teng kumbang arang shupun bana mata ne pi teng teng in the let sengi per khat bet ba ka tu ga jiseng kan pen biang lot ka thia ga dam ka bam ga di pi ya ga jing shisha le pi pet bang ne Jisu klem le amta ki dei ki briwe ki betip la ga jong ka thia ga dam Jisu shule ka ba tang ni ka bam Mereka Bible ka ong ki senran ki ong yo Jisu pelat no ini ki brio ki net si kisnong re. Begini ti jing ba begini wa jaga tia jaga sa. Ngas ko nat pelat ini ki ketien ki jing pule Bible jong aga dai ka wain na ki banga singala anong namangam dan sibun ke porang ne. Hapan keren kendiat. Ngayo iyang ne. Kawai ka ketien ka ba Jisu keren ang nefi ngakwa ipiru bapin yo jimen toy dengan ne. Uang ka dekat ka khat lai Henry ula ong hagi senran. Ai mapi haki ban bam. Kani ka ketien fi ka ba pihapan perkhat ba. Mudur ya kani ka por kumbalang mudur ya kani ka jingja haba pisngap inga mudur ya kani ka jingja bakalong bapidon kani ka por. Mudur tang urang ba beriu udan sanajar ngut nalor ki kentai bet ki kena. Kat kum ke jing ong jong ki beriu jong play keleng ki ken baga abre jong ni kala balang kum khat sanajar ki beriu. To mudur wat mentaru ban ong ban yo ihi ke jing seng ke badan khat sanajar kala dai ke jing seng ke he. Kapa mut bakini ki beriu bawan nang ni kila mi lo ni sinong la kan jalo ki wan nang ni jaka. Ki pat ba nda ki yo i bakal ajandum ki khat ini beriu ni ap tangan kan ni ke jing le ra ni ke jing seng. Ki wan chau Jisu ki ong pa no ini ki beriu begini. Fi ki sendan ki ong pa ya ki beriu begini wat jing bam. Kat bau Jisu ong wat ju pa teli ya ki beriu. Haba ki wan shanga. Bat ka wai ka jingkit kli ka bau keren ni ka uklem shim shaladi. U ong penpan ni ki sendan wat
pa no iki day ma pi ladaun ong penman nai pa no iki ni pat ba ngalatip mangangan le kamba mangangan sebsa manga ladau ong kum ta kan jin dala suk kane ke jing em jong kini ki khat arngot ki sanran hey ujisu ukhlem ong kum ta o ong penman ai ma pi haki ban bam kan ida dei kaktian ka bang aju syong aju perkan wat ngas ngau ban ong no haki weki kentian yang ka dei ka kabu ka bakrau bang ayo ngau ye ne jing shai kalau kum gesur ka be im ka bawan singala bun bun snap bau jisu uklem ongan sama nga uang mapi ban ai ba meki nganut banong ne ka pen kendit bat ka pen kelumar ngatrai ki sendral la supet mat he asuang mlat keren da pipuli how Matthias da pipuli how u Johannes kam tam tho kam benia egane ka jubab jong ki sendran kadai la pipet agiwe pa ki jing tho ki ong nang nong in yo jing bam kat kini ki brio ban besai ki fi namar u Jesu u ong ka ktien ka ba pimla priang ki brio ka bomla long ro la da un ong tingan ong beng sisin la da un ngalatip mga takaya la ka jong reu ong day ma pi ban nei ka fi ingalap aga bible ba Jesu ule ba ya ka nong rim malang ka por kani ka diga ba u blay kwa yangi bangin sngot ho ba ya ka ya ki brio kani ka diga ka jingmut ba kan jamin sem ka ba krau palat kani ka kran ni ka jing hikai ka tin blay ka jing besai ka tin ka jong blay shi brio kani kam da mut e ba Jesu le kam ba ne ben besai ka kapon re kani ka diga ba Jesu kwa ban hikai ka senran ba kim judei ban pa ya ki brio tli nai pa ya ki brio sudah hadin bagi lawan gila yok sengau ke ketien ke jauh play kini yok iki kamba wat ha bagi tangan lu ngim dai ban pa sudah iki nama ngam sengau tenat ki beri ke bawan cenga bangan pa sudah bat bakin let ban pet ban wat jing bam ngi dai ma pi ban ai jing bam syaki syangan ong fi ni ke ketien nama ngam yok sibun ke por ku mangaladap ong langan keren sai kini ke bejrong fitip ngakuang ong fi kini sengi teng ni perkhat bet bangim la ngi bread ige jingkit kle u Jesu u klem ongro ngatip mangan re ong de ma pi ban basai ki kane de challenge ngi gi bekran de ktien gi job play dan shibun gi brio menta gi batangan ki ba one show Jesus Christ ki ba kwa yo try dan shibun gi besliang gi ba angnot ban yo sngo ige jingi kai henrei kambon ngi pen pai tli gi brio ban ngi shu ong u play tip ipi dan ki badan jing ki badan ki jing ye kendo ki badan shibon ki jing ye shambat ki bapli ki shusakma namar ki dan ki jing tangan ki dan ki jing trang ban yo ai ki dan ga jaka ka bam tip shukum no ban ne ki dan ki premiet ki por ki bejandum jong jing im jong ki bat ki kim tip shu no ban ne bat khambun sien kum ki nong kren ki nong hikai tin jong play ki nong elam ni i la ka i bat ni phat li ki shanga nong e pi ai blame pen ki yang abet ya pigi bakran tin ke jong play banginum pat li ke brio blay bu hangi ke jingkit kli bade mangi ban sai ke brio bade mangi ban ya sham ke jinan kam jong ki de ka bor bade ke kamba ka bawan no Jesus Christ ka penlengo ke sendan bu ong dai mapi bat shisha la pi puli yo Yanis pi puli Matthias tho shisha kumta Niki wan ra itu ki kepu santli bet ki artli ki doha ki ayo Jesu. U Jesu shudua shukudia shu aingo. Fi pej bahau klem bersama u ki brio. Bible ka ong ndawla dep ngo u ayo ki senran. Ba de ki senran ki besam de maki ki besar.
Fi inga kwangan pani fi gani ga por. Kan jayu. Majukran ni gani jiseng. Kan jayu la dangi yang. Kamat jong ki hajar ki brio. Bat bengi dan tang santali ki kepu berarti lagi dokha. Ngin le kumno. But yakini nga shkwa bangan penkin mau fi. U Andrew, u Philip. Ngam tiap akan ugur kom ki tiap apa deng jong ki hajar ki brio. Bagi lap yung nu kena red. Api pulih Yohanes day way kena red. U badan ke tifin. U besong tifin. U badan santali ki kepu berarti lagi dokha. Barabau Philip u Andrew ki pano. Ma kabagu kaong adien bau u Andrew ulej wat ngasngol ngo ye gane ba kabagu kaong u Andrew ulej wat jingbam na pedeng upai ba ulap yo weu khna u badan sant ligi kpu barat ligi dok ha nga pla ye gane kumno hakanu ko rukom bau tip yung nu khna kata kadega balong mayan kata. But kumnuru ba ulit pan, ia kena gejing pa mnau nu kena. Pemuntur mafi mentah bala dangi ngidang kena, ngilet buat kum ia kena gejing seng. Galadan wei beri wan pan. Kalau ada iga ba palan nama kipat ba wat kirang ba ru gila tangan. Pin shimno iga jing ba am jong wei kena. Pan kini no ia ke hok ke jong u. Larangan keren bet kada iga jing klema kor. Lala fin pet ba ka klema kor. Henry kam day ga bakhlema kor ha ga bagan jaman sem. Ai lat ngan kren ni gane man singi fi ba pin skot ho. Nga juang barabor nga aingu yu play ba udan khna ret ubadan jingbam. Bala da kam day ba uday khna ret la da day bala rang ba kinum yo igini gi santali pu baratli gi do kha. Bat ba ga tak tien. Kinum yo. Lada day mangaw bala rang ba pinwan kali nga song yung ano mitoro. La pin palung nang kaday gi jong apale nga na sipi. Henry namar bau day kena rit depan u Andrew namar day belarang ba. Uni kena rit u buram yo belarang ba. Wat la da utip bakatu gejing bam gede gejong u. Henry namar udang kena. Habapan u ai be. U buram. U ai. Wat la da hab bandu no yaladi yan gejing bam. Fika takali ke jinglong kena. Urang ba utumen fi unum le kumta. Ude kena uba le kumta. Badai na kata kadao da pipuli ga Bible Jesus ong. Shim yo we kena rit uang la da pimlong kumuni kena rit. Finum yo ege hima ka jo play. Fi na pi shakri yo play. Pi hapdan ke jinglong kumuni kena. Teng gani ke jing skal tho brio jingi teng ke pelong ni bengi kelalong dot not. But nda habo play kwa ban shim na ke jing im ke jingi ni shim ni kam try ke ta bangim tre ban ai ba de ke jong ni. Hare kena rit u snot tho wala da ke de ke jong u. Hare haba panu balarang ba u haba nai kata. But u ai kana mar buram. De snot tho ro balai pan tang bah bau pan uye tho open ilot ngaling ong mana day mga wan kli song ayu apa ano mi tho song ayu wan pen even play de te fen mana apa ngatrai ki song ja gini ki por ki song de ki kinja sla kinja we bani play se ga plus se ga sla se ga ban play se to ga jingte ban play bala de rang ba lum tre mano ban le pan u briu bom itho ji sngi on pan ki jingbam kam de ga sok ndrai uni na mar bau de badang khna u play u pen I u aisna Ketua yang ni kepor berpinio, yang ni jingmut bagan jaman sema bisngap inga. Tenginum kelah temen ha ke jing syakri bagi jing lang mensem.
tongin ri ga jinglong ka baku mu khulung ha ga jing yai lenti jingi bar play ba ba play don kam na ga jing im ga jingi tongin don ni ka ga jinglong ba try wala ka dei nga bangan du no wala ka dei bangan don kam hare pa me pan ngan ai fitip ga jing ai barabor ya ga ta ka ba fidei ban du no wat yala di ka dei ga jing ai ga ba iubi play le kam ba be nang ta bon sen ngi ai na ga ba sa tam hare u niu khna wai le paro ba ka jing ai cho u ka pen khai gi kamba ya ka ban psai gi hajar gi brio hadu benta gi sngi ngi klam yo ibo bleu la ban le kamba na mar bangi nyau pen ye ka ta ka bret bat ka we ngi klam not ban ai na mar bangi kala tem ngi kala yao ngi kala ka do not ngim tre ban ai ke ka bo bleu pan ayu bleu pan na fi ai ngo yu bleu na fin pe ya ka bible ka ta ka de nong rim bleu fi kwa ban yo yi hi bo bleu le kamba unum le kamba nang no pan na fi na yo i ka ne o bleu bu o Abraham ai no yo Isaac knya lum Moriah o Abraham o be tongan ai balu ai shisha klem du abo wai nakata ka daw de fi pule ga Bible barbor fi nyo igene ga nongrim teng ngi klem not ban ai teng ngi ai tangi ka ta ka bangi la ban ai ngi shu ai re ban wan ai lot wat yela di bat ka tangan de usuk pin ai kum lu ka nya be la di ru pin kam uni khna usong ine ti fin ru de na mar bodon kam re ga ta ka ba don kam ta mi ga jing im chao haba pan u Andrew kuloy ban ai para ba Andrew u shim mi ga jing ba am na u anut bano ni khna ret u shupe sheuli ra baru li ra so chi su anut bano ni khna u komen na mari ga ni jing ba mu klem ba mu Andrew uli ai so Jesus Christ teng ga jing ai jing ga sa ko tang gi brio kampen commanding ai ba ga jing ai jing gan poi so Jesus Christ ban na ga poi so Jesus wala ga de ga ret kan kala kraw da pet ba ga jing ai jong fi ba yo ka klem poi so Jesus check ba ga ta ini gi sngi krene ga pisa teng fi ai ga pisa shi gi ginseng pet ba yo ka klem poi so Jesus yo ka shu sakot a shi teng lenti kanom roi ga jing em jong fi kanom long jing ga khu yi gi batangan ta daw ga duai men ga sngi bo bleu ka ta fi de ga jing kran uni khna u ai o Philip usulong tang o atia ro bishupen usushim henrikin mau unum ba melody kanom sakut bat lani bat gisenran kanom sakut apo katuk hagitu gi khat armut kani ge jing bam ka deban let show Jesus Christ namari tang mo bala ban le ia kani ge jing bam ngan bu dang ni kitin tang u jisu bala ban le ia ge jing ai ka jungi hato ka poine em show try ka poine em shaka ega bo blay kwa pet bayo kampoi bayo ka le long no ka jing men toy tangi ki kat tu kan ningot na duai ba pin pet ba ka ta pet ba gi jing ai ga pisa ga tengka bayo ka shukla long ka jing men toy tangi ki kat tu kan ningot bat yo ka khlem long ka jing men toy na ka benta ga hima ka jong play ai ngo yo play na ta uni khna rit abo ai sngongo yo play nam ta uni khna rit nga sngongo yo blay nam ta ga ne jing shai uni khna upun i ga jing la man siam ga ba shi shai ni bingi dai ya ga ban dan ga ne ga donot ba ba blay pan tangi nom kali tangi nai
Nama da pi ai pi nyo i. Uplayun penroy kata ko pi ai da ke cingai da ke cingkeman. Ngan siya tho ifi kendial. Nga perkat. Bahadien bagan ke jingbam ke poi show Jisu. Ndau Jisu le kamba. Usama ki senran ni ka baula ke dia, ka berit. Pada bo pai ki senran makin sam. Ke kamba ke klem ja ke ketiga jong Jesus Christ. Ke kamba ke ja ke ketiga jong ki senran. Ba dei maki ba le kamba, dei maki ba sam, dei maki ba besa kumbo Jisu ang wat pano iki dei maki ban besa, dei maki ki ba besa. Tang bakan mau. Kani ka dei ki jingbam ka bala poi shua show Jesus Christ. But siya nga nang ifi kani kitian. Kani ka dei ka baga juperkat. Utuk na lada uklem ai unio bam tang mo u bat unomio ru ban bam kedang namar santali pu arli do ka la ban ong no kanum da shlei ye ka po ga jo kanum da pen kedang yo ndrei hadien bo ai mde tang ba ka besai kita ki hajar gi hajar hari wat ma uru uyo bam lem na ka tu ka bo ai Mudur nga taray ba mo perkat kumno try nga ay santli ki kapua atli do ka. Kumno try nga bam si bam kaklemlut. Kumno try ka niga jing bam ka ba nga ay. Kumno ka roy. Fi ka taka dega jingker ku, ka taka dega jingker ku. Ka jingker ku ka dega ba feeling ngo. Baka dega ba rit aga jing siya ay show play. Nre kumno ka long jingker ku pal ya pi. Siki iki ba pimla ban mudur ado katno ka shlay aga jing em jofi. Katakan ka dega jingker ku. Kabam de ke jingger khu ka ba piyo what you ai buram klumar so play na mateng teng isha ai buram play bo am kani de kamba ni de kan ma la da de ga no play ka de ban slay ka de ban tap ka de ban kerpaho bat nga shukwa bangal pani fi ye ga ni ga jing hikai ka nga sunta nat ang ni ga de yo ne kunna ka nga sunta nat ang ni ga de bo jisu sha ye ki sunran ba ki le kamba bat ngan shipni fi na magadang don po sa khandial singin ni yai no shikawi pat ka nong rim jong ni jing jala mga laong pi ni dei ka ba ka pa pon palat wong kom no ni wong nda ba ki ba ai ni jing ba am su jisu ka ba ko ong u jisu ong ha ki san ran jo sngap ai ni ktin wong pen shong shania ki san po ala ka jong ti kila le kum ta bat kila pen shong shania ki paro fi ka ni ka ktin ka dei ka ba kit jing mo chibon ba ka ba ning kong ujisu unum le kamba haga jaka ga baglumar haga jaka ga balang panik haga jaka ga bakhi win haga jaka ga bi halla ga bi shong lemir unum le kamba teng don ki jing shek replay ki bale lemir ka jing pniat ka klumar ka ro company at kim nget ye ga administration ro le klumar la fim nget ye ga jing pniat kam ubleu num le kamba ta na mo bleu num la le kamba ga jaka ga baklumar kan klumar na da bleu sai ni sana jar ni sam jing ba amne bin yo i ka ji shong shit ka ji kini ka ji hala ni ga bom tu kan mi ka ji shoro re jisu kwa ban le ka kamba aga jaka ka badon ka order ka badon ka rukom ka ba unget i ga jing pini at kam ka ba bet ka berhenti mau jisu num le kamba jaka ba klumar wali mod bu jisu de le lember sule kamba shi sam ko ma yo hat em pi haban shongs udah batai udah san pau unget igi numbers unget igi jepini hat kam ga berhenti ka papnia lesi bangam don por ngan cho oi pi kumne ka ba ar kani ka bu ong shong shania ka de ka tien ka ba krao lada pimpat nang ban shong shania hapdeng jong ka jing don kam ban pet bet show jisu ban ap ayun le lada pimpat long jajai pimpat shong shania
pimpat don kata ke jinget berkata ke jing shania ka besisha pidang ki jimut pidang kelumar pidang ya hala pidang ya mare nang nu ngani jing pam ngala tangan nga wana ni jisang ladang ya hala umta da bilang panik pinum you blame ne kamba u jisu agisna penjajai ni brio shong san power de shong kelumar ai kin de shong shania aupla ai ngu play ba ta de ga jingmut ba kin chamen sim ngan ong if kan ni ktien ga de fi ki bi asngau what num long panic la da fila don ba try what num shapting day ban shania ban chong jajai pinum lele fini I ke kamba na pinget ye ga discipline ga bo play bo ba da filong ki brio ki banang ya kaban shania alut au try ban up how play banum ki jingmat fini you play la ban le ke kamba teng ni duai alam so thom so tau le khlo mar shu le mer shu mong shu kur that shu lemmer pinum me I ke kamba long jai fini you jisu le ke kamba ndegila shong shania ang bible ushimi ki sant ligi kpu marigat ligi doha baraba ukmiet shibneng ukur kui ki ban ukudia baru ai ki sunran shanga nong ifi shigantien kano ko pi ai show play un kedia shuai kata sikata ka de wei de jingi kai gi bijilio ngan shu ong ifi de pi kwa ba pin roy ba ga jing im jong pi kan long kan jingir ku ai show play but ai un kedia lot ikata baro lada umpat la ban peluet ban kedia lut ye jing im jopi jing serong ye jing long do ye jing long meng ye jing kwa buram ye jing kwa spa umpat la ban kedia ye tapi umpat roy fi ai show jisu un kedia un ra fi kamalor un bu fi jurong ban kedia amne ban penan buram ban kedia fi ban ai show play daulah kedia usa ai senran pinyo I ka no ba fi ai show play un penret ye ka tak di ke e palat ab shakari yo play am te bis ngot ho ne mi kata dan ki pri buwan na ke jaka ka ba he na ta ki kwa be bu blem pen ka mi ki ban sia pau na am be ban sia yang stage si e pi wan nang no pi na wan au jisu un pen ret chwa u ku dia wat e ne sant li ka pu ku dia alot bar khat ka nang ret ka do khali linga tra ge yo stang tang mar dia don be yo ta ite dong sha itu wal in yo ben aba blay ku dia u klem mot ban pen chat u ku dia ban pen roi dia ban pen ba ketien ke badan kama ke jing sisa ai la you play I shall try I un rai fi sejan jo play I un kur khushu ai fi I un kedi alot de fi nuot kum ta fi no I baru play pin la ban long ke jing kur khu ye jar bon ba ngi kwa palat bo play per coming in rai ngim ju ai so jisu ngim ju shabon kedi alot igi jing maladi jing strong jing meng jing kwa bra di hang tangi do igi jing pen slet no try unum pen slet la no klempen luet angan pen ifi kan igi wai ndak la luet ngasai sot nat ba fi pulia ga bible fi lap igi igi wai na ni ktini tu iya kan igi ju jingja ngas sot nat ba sa pulia him pigel nang ban riu khat ba khat arjong yohanes ka ba kren igi jingja ndekile kedang kile mut panet no u jisu ang karya ga baluet warai ba kan leno ye but ndeki kar ga dap khat artukri kan mau jisu num bread no ia ka bala peluet la fi yat bedu blay la blay la peluet e fi de jingi shem ge jingi kendo bu bon ba pi sngo ko ma pim long ye shun da la de peluet unum bread e fi un pa lum e fi na maria ka beluet u blay un lum ma de ga to khaban pen I ka buram ko jam blay to wai ma de sni ba ni ge jingi kai ga long ka jingi ko e fi Pije bele falu me kebeluet. Number one, ia kebeluet kebau adep bless pim lapin berkat. Ukin kori kebal peluet. Kain kori kebal klem peluet. Keba upak khar namar ujisu dei ubanget ru. Bangide ben snot ho ia ke civic sense kebagi ong le ketien English. Fi indah dien bangila syakri u blangi dei ben tip banginem bread pathare ke nyut nyer rock lenti sengkien. Masu I tu ke syado khaj surok masu bread begin. Tar segi wei ribuan em.
Jisu kwa ban im ke jing im ka balong ka jing mentoi wat e ni mariang mengini ban pej baha mengini im ke jing im ka banang ban im ke im lang sa lang na teng teng gibri gilet piknik bread lot di ketu ke tambar ka bread tu plastik ketu chips ketu bilar plastik ketu ken mau Jisu msha kwa bangin long gibri gi banang ban rikhoi ya ka mariang mengini banang ban im ke jing im ka ba dan brahma ke baro ngai pio jingger khu tang de ni ke jingi kai ke ba po sa pho minute ni ke ni ngai kala long ke jingger khu ye to ni tuai ko pa ge ni ke por nga ai ngo ye me ba me bu ingi agi ni kisngi aga perthei ke ba ki priu ki trang ba kisliang shisha ye ke tien ge jame sibon ki priu ki dana ke jaka ke ba kim dan lat ki tangan kisliang ba try me kwa ba de mangi ban besai ki ai ngo me ba ma ai ngi ge ke tien ge jame but shisha try na liang ke jangi ko panginum patli ki priu ngine bisa ngine shakri brio de ktien ke chame but ko pa blay pala inga banganum song khat ngani ai bisa blay pen mi shibon ki brio ru ko pa ki badan ke dot not ke bala ban ai ki banut ban ai ke ta ka ba me pan banut ban ai ke dot not ki banut ban ai ke jing em joki ki banut ban ai ke jing shakri ki banut ban ai ko pa wat ye ka jing don jing em ke joki shake kam ke chame ba ka de ban poi be shame try ba men yo ban pen roi ye ka ba ka na jing ker ku ye ki bobon ba ki prio try nga de twai ba ni ke jinkran ka lo jinkar khu ye ki bobon ba ngai do chime ka prom ka teng ga jo chi su ni twai amen ba amen to blen kar khu pi khu blai chibon